Kalba ka jingperta election MDC kelanang jan ban poi syakasngi ban kun. Haka khatnyo terik rempang ki kertong na ki sengsan hima bapher lembat ki kertong shimet kilaya mare keleng ki shnong ban yo ya ka jingkersha na ki Paidbah Lynguh ki Jingialang ban pen i ki nia ki jutang bat ki nong rem trekam hakani ki election syakaying dorbar KHADC bar JHADC. Ki Paidbah ka shnong Nongstoin kila sakhi riungut ki kertong MDC na kani ka constituency ki bala yeng haransan ban kring ki Paidbah shala ki jong ki liang. Ya ka Jingialang la penlong hayo Nongstoin bala penyat da ki borsnong. Kani ka jaka kala shlei bat khap ngia mam da ki Paidbah nong sngap ki bala wan na keleng ki shnong ki thau jang ka West Khasi Hills district. Lynguh kani ka jing pensyai Paidbah na ki kertong kinong tap vote kin sa aya ka rai bat kamon hala marway yanu kin jet hakasngi arpway tarik rempang. Ki kertong ki balaya shimbenta hakani ka rensan yeng lang ki kentop yo ba demenda Lynguh kertong na ke BJP Dr. Jurisman Nyau VPP kakong badariti Lynguh nonglat HSPDP ba Dresser Marngar NPP ba GNS Merthong INC bat uba Michael Thongni kertong shimet. Hakani kasngi la sakhiru ya kajing ko pan pen i bon pad na ki katuk ane teli ki sengsan da ka jingmi madan kinong kersan ki bala ra ya ki lama jong ki seng rengkat ka kenhoi karisa ka bala ksam shadu kilo o ka sahid beneng. Bat ki Surok kasor Nongstoin kila Lynguh pum da ki pum bala kle rong saw stem ki bala kersoi na ki denjat kinong kersan. Kum kani kajing shongshet kasor Nongstoin kam ju kam yo ikot hakisnem bala letno.